Ka mut aïu ban duwai? Ngi ju duwai kyrpad ha ki baheh bahaiñ ne ki para briew haba ngi donkam jingïarap. Hynrei ka jingduwai kiba ngeit ka long ha U Blei uba im bad uba shisha, U Jisu uba long ruh u nongsiewspah jong ngi na ka jinglong pop bad uba long uba don bor. U Jisu u ong ba ki briew kiba arsap ki duwai jrong ban pynpaw ha ki briew ba ki long kiba ïeit ïa U Blei. Ki riewngeit kiba shisha pat ki duwai ha kaba rieh. Kim kwah ba kiwei kin tip aïu ki duwai. Bad haba ki duwai ha ka jingïaseng lang kim bun ktien beit. U Jisu u ai nuksa ba ngin duwai bad la khot ïa ka ka jingduwai U Trai. U Jisu u hikai ba ngin khot ïa U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar ngi baroh kiba ngeit ha u ngi long ki khun U Blei. Kane ka jingkhot Kpa ïa U Blei ka long ka dak ka jingïadei bajan jong ngi bad U Blei. Kumba ïadei ki khun bad la u jong u kpa ha ïing ha sem la jong. Haba ngi khot Pa ïano ïano ka long ba ngi pynpaw ïa ka jingsngewrit, sngewjan bad jingsngewburom ïa ki. U Blei u long u Kpa jong kiba ngeit baroh. Kumta ngi khot kyrpad ïa u, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ynda ngi la pynpaw ïa ka jingïeit, jingsngewjan bad jingburom ïa u, ngi ai ka jingïaroh bad kyntiew nam ïa U Blei haba ngi ong, long kaba khuid ka kyrteng jong me. Namar tang U Blei hi u long bakhuid, u bahok bad uba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh bad jingpyndonburom na kiba ngeit. Wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Kane ka long ka jingmane bad ka jingpyndem ïa lade ha ka mon U Blei. Bad ba ka jingsynshar jong u kan long hapdeng jong ngi, lane ka jingsynshar U Jisu Khrist kan long ha ki dohnud jong ngi marwei marwei bad salonsar. Haba la pyndonburom ïa U Blei, sa duwai kyrpad na ka bynta ïa lade. To ai ha ngi mynta ka jingbam kaba ha la ka sngi ka sngi. U Blei u la tip lypa aïu ngi donkam ha ka jingim ba man la ka sngi. Hynrei u sngewbha haba ki khun jong u ki da pan na u, kaba pynpaw ïa ka jingshaniah lut jong ngi ha u. Ngi long kiba duna bad man ka por ngi bakla, kumta ngi phla ïa la ka jingduna ban pan map na la u jong u kpa. To map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Ha ka jingim ba man la ka sngi ngi ju lap shibun ki paralok kiba ha ïing ha sem ne ki para briew bad kiba ju pynsngewsih bad leh sniew ïa ngi. U Trai Jisu u hikai ba ngin map ïa ki, kumta ngin sa ïoh pdiang ïa ka jingmap ei ïa ka jingbakla jong ngi na U Blei. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew, kaba long ka jingkyrpad ïa ka jingïalam, jingsumar ïa ngi ba ngin lait na ka jingshah pynshoi bad ban long ki nongjop. Ka jingpynkut ïa ka jingduwai ka long da kaba ai ka burom ba u long U Trai ka hima, u Syiem uba don bor bad ba don burom tam, uban synshar shaduh bymjukut. Naba jong me long ka hima bad ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Namar kata, ka jingduwai ka dei ka jingmane, ka jingai burom ïa U Blei, ka jingïakren, jingïasyllok bad U Blei, ka dei ruh ka jingkyrpad na ka bynta kino kino ki jingdonkam jong ngi. Ka dor ka jingduwai kam shong ha ka jingbun ktien, hynrei ka shong ha ka jingngeit ba shisha, kaba mih na ka dohnud kaba ïeit bad shaniah lut ha U Blei. Haba ngi ïeit ïano ïano, ngi sngewtynnat ne em ban ïashongkai, ïathuhkhana bad ki? Ka jingduwai ruh ka long kum ka jingïashongkai, ïathuhkhana bad ïaphylliew jingmut bad U Blei. U Blei u sngewbha shibun ïa kiba duwai. Phi don ne em ka por ba kyrpang ban duwai? Ym dei ban duwai tang ha ka por bam, por thiah ne por ba sheptieng. Dei ban duwai man ka sngi ha ka por ba da buh kyrpang. Kata ka pynpaw ba ngi ïeit bad ñiewkor ïa U Blei. Ha kane ka por ngi duwai marwei bad ngi ïathuh lut ha u ïa kiei kiei baroh wat kiba ngim lah ban ïathuh ha u. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, Ngi ainguh ïa me namar ka ktien ba im jong me, kaba ai jinghikai ïa ngi kumno ban duwai. Ha ka kyrteng kaba thiang tam bad bakhuid jong U Jisu Khrist jong ngi U Nongpynim. Amen. Ka jinghikai shaphang ka jingduwai. Haba me duwai ruh, wat long kum ki nongarsap, naba ki ïeit ban ïeng kyrpad ha ki synagog bad ha ki dong ki lad, ba kin ïoh pynpaw ha ki briew. Shisha nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka nong. Hynrei me, haba me duwai, to leit rung sha la ka pulit, bad haba me la khang ïa la ka jingkhang, to kyrpad ïa U Kpa jong me uba ha kaba rieh, te U Kpa jong me uba ïohi ha kaba rieh un ai nong ha me ha kaba paw. Bad haba phi duwai, wat bun ktien beit kum ki Jentil, naba ki ïamut ba yn sngew ïa ki namar kaba bun ktien jong ki. Namar kata wat long kum kita, naba U Kpa jong phi u tip ïa kaei kaei ruh ba phi donkam mynshuwa ba phin pan na u. Namar kata phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Wan ka hima jong me. Long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ïa ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. To map ruh ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew. Naba ka jong me long ka hima bad ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen.